Hadian kendai sengi bagi nong hikai ad hoc kila penlong ya kejengki bandawa na kesorkar jela ban penurlong yakimat jingdawa jongki na kalyang menteri rangba ke jelau Konrad Gesangma ulakot yaki sekamit jingakran bat yakani la pentip da vice president ke fastom ubabu Sanborn jungai. Haba pentip yakani sikilat pathai kubor hakan no pai sengi jong lai pauter unai luar araja arpusan ubabu Sanborn ulaong. Bayakani gejinghalang an penlong haka yingsa jong menteri rangba ke jela hakapor lai BGAA bat kumta ukmi lenti ba kejingakran kan long ke basaiso. Nolor kata ula pentip ru balada kejingakran kampoi shenu ru nakalyang kinong hikai kinsia merging mode ban shim daki weipat kisin jam. Mentan hakapor sauduna Tingi layo ia ka phone call na commissioner secretary da Sir Vijay Mantri te la pentip yangi ba la syai ka sengi chief minister badan burom jangi khot yangi ha ka resident ka jangu kumut hayeng jangu namar ba ka dei ka sengi syuti ha ka por lai baji bangin yakran yakini ki jingdawa ki jangi te kuma pilatip hi ngila sedang ngi ke program na duka arpu artarik bat haduk menta ngidang ya ne hi kan di kacaka bat ba ngindang continue hi haduk bahkan dakut ke puja kan kelinti ke bajai-jai te ngi kermen ba la syai ka sengi ma ka jingkhat ke jong chief minister yangi kan mi no uso ubabha namar ba ngi nakalyang jongi hi ka federation kemut ngin penek bet ya kata ka jingdawa ka jangi ka balong bet ka deficit system lani ka deficit pattern ka bamut bangin yo ya kata ka basic bat kiwei pat ki allowance ki jingsiu kumbayo lan kiwei kata ka dei ka bah khmat du ka ba ngi dei ban ya syai nadu menta bat hadu la syai du tekai ki ka jingya kran ka ba mi la syai ka sngi ka mut bana kalyang jangi ki no yalam ki bah khmat nginum shimrai nangi kemun ngin wan ra be hakmat upai ba hakini ki perlok jangi ki badon hakani ga jaka hangni hasilong bat haki perlok jangi ki badon syatura ki bayak ne ban syong hangti nadu ka arpusan tarikhi hadu menta ti kum kino hikai ni layayai sitayo utam menta hagalenti jong ka jingjai tinginget ba ka sarkar kabalong kum ka kami kumukpa le si kan sngap ya ki jingyam ki jingut ki jongi namar ba ni sothu ba ni la ay ka jing syakri ka babhatam ni la banong na kum ba sau post nam tam kum ki ad hoc school ha ka ban ay ka jing nang jing start ya ki khon ki ti ba di ki pateng ki babun ba ya ki ban sawan ru tingi snow ba kala dai kapor ba ni di ban yo no da ka jing siu ka ban penkut no ya ka ni ka jing mi surok ka jongi nrei lada ngiyat kumbayat haki por mensyua ke enhancement ke bamut ba le si la sim snem le si ngila hab ban mi biang tin nrei ngi kermen ba ka sarkar kan ngap ya ka jingdawa ka jengi bangin yo no da ka skill nang ba kani ka jing mi surok jong kin hikai du kemut kan kut no hi nakaliang ka jongi ngi labu ya kani ka jing terwa na du bang ya kran ya education minister Ngiong ba ngingim dai kita ki seng kai khlau ki ba ngipan menta aino menta nrei kai ka bangi kwa kalong ba ngidei manusia bat ka sarkar balada ka ayangi ya kata ka basic pay bat ki wei ki jingsiu kamut ba ka kala banong ban sedang no nadu ka starik January ru kam nilai lada haka bakut kala banong ba kan sedang hadu ba sedang no ka financial year ru kamut ba ngingi pediang ya kata bat ya kata dai ban ai dah kajing thot ki panya sanget na shwane bi ya kajing yakhi nilarai ba ngin kani kan long kajing yakhi ka bakhat do ka jungi tingin yakhi be hadu ka bakut namar ba mentang nang ya dak lenti ka bajai jai le sila da umdan nu so ba bha ba mi la syai ka sni te kamut ngin saya syong perkhat ringkat bat ki nong kit kam ki ba khmat ringkat bat ki nong hikai ki badan hang ni hasilong bat atura nrei ngi kermen scam ba ka sarkar kum ka kami hi kan num le beng ni habatin pej bahagi kishap ka sharp plus f ka plus f haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus f haka jingsom
Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya